khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ki jaiñphong, juti, tiar ïing bad kiwei de ki jingdonkam ha ka dor kaba bit bha, wan sha ka Ïew India kaba don ha Mawlai Nongkwar. U trai jong ka ABK Channel u la wan ban pyndem hi ha khmat ki pulit ka Sadar Police Station, Shillong, hadien ba u la ïohi ha ki lad pathai khubor ba u shah ujor ejahar namar ba u la thep tuh ïa kawei ka film Khasi kaba ai kyrteng Shaei I Mei ha YouTube channel jong u ha kine ki sngi. Ïa kane ka film Shaei I Mei la dei trai da u Bah Pradip Shulet, uba dei ruh u Vice President ka Meghalaya Filmmaker Association, ba la leit ban ai ejahar pyrshah ïa une u trai ha khmat ki pulit ha ka 22 tarik Nailur 2020, bad dei ha ka 6 tarik u Risaw, une u trai ka ABK Channel u la wan pyndem hi ha khmat ki pulit bad ban pynmap na u trai ka film Shaei I Mei bad kumjuh ruh ïa ki nongshna film. Kumta ka Meghalaya Filmmaker Association ka la weng noh ïa kane ka ejahar pyrshah ïa u trai ABK Channel, hynrei ka la kyntu ïa kiwei pat ki samla ba kim dei ban thep tuh ïa ki film Khasi ne ki jingrwai Khasi ha YouTube channel khlem da pan jingbit na ki trai ba pynmih. Nga kum u trai ka ABK Channel nga wan hangne hapoh Sadar Police Station, nyngkong ban pan map jong ki ka kamera na ki trai jong ka, hadien ka jingïoh lut tuh jong nga ïa ka film Shaei I Mei hapoh YouTube channel. Te nga wan hangne ban pan map bad ban pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki trai jong kane ka film bad ki member jong ki baroh ki la map ïa nga. Bad kumjuh ruh nga pan map na kito ki paralok kiba kyrshan ïa kane ka channel, kiba peit ïa kane ka channel, ki la bun ngut ha ba kin ym sngew ei ei ïa kane ka jingbakla ha ka jinglong briew. Bad kumjuh ruh nga ai ka message ïa kiwei ruh kiba shna ïa ka YouTube channel, ba ki ym lin ban upload tuh lane ban shu shim ïa ka video lane ka film jong no jong no khlem da ïoh ka bor na ki trai. Namar lehse kan dei ka jingduhnong kaba khraw ïa ki ruh ban, namar ma ki ki trei shitom, hynrei ki don pat kiwei pat kiba ap copy, ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki. Bad ka long ruh kaba long pyrshah ïa ka aiñ jong ki. Ka jingpoi ban upload jong nga ïa kane ka film ka dei lyngba nga ka jingïohi na ka YouTube channel ki don kiba upload ïa ki film. Te na ka liang jong nga ruh nga nang pyrkhat ba kan don jingktah ei ei nga upload ïa kane ka film namar ka story jong ka itynnad ban nang ba kiwei ki ïohi bad kan long ruh ka pisa ïa ki. Na kane ka film nga khlem pat kamai pisa ei namar na ka YouTube channel kaba nga shna ruh nga khlem pat kamai pisa ei, nga khlem pat apply kita ki monetization ki. Kane ka ABK Channel naduh mynno phi la shna? Kane ka ABK Channel dang une u snem hi. La bun tylli ki film phi la thep? Tang kane hi. Phi ïoh naei ïa kane ka film Shaei I Mei? Ïa kine ki film namar mynshuwa na ki trai ruh ki la pynlait ïa ki CD ruh ko. Te ngi ruh ngi shu ïoh na ki cyber ei ki ruh ki film. Te mynta phi lei, phi ïoh jingtip ba don ba ai FIR phi, phi wan hi ne phi phi phi? Hadien ba nga ïohi ha ki media ba ka don ka FIR pyrshah ïa kane ka channel, da lade hi nga la wan ban pan jingïarap na ka police station ban pynpynduh ïa ka trai jong ngi. Ha ka por phi wan hangne ha Sadar Police ki ong kumno phi? Na ka liang jong police hangne ki la ong ïa ngi ba ri ïa nga ba nga hap ban pynduh shuwa ïa ki trai ban ïakren pynduh shuwa ïa ka ki. Te mynta ka sngi phi wan hangne, phi la leh kumno? Mynta ka sngi haba nga poi hangne nyngkong nga pan map na kine ki trai jong kane ka film ne ki producer baroh ïa ka jingbakla jong nga. Kaei ka na ka liang jong phi mynta phin pynim biang ka channel jong phi ne nga i ba phi la pynweng na YouTube? Na ka liang jong nga te ngam thikna shuh ba ngan nang leh ïa kane ka channel namar ka la long pyrshah ïa ka aiñ. Te nangne shakhmat kaei phin leh? Nangne shakhmat, nga sngew wan pynpaw ba ngan ym leh shuh kum kine ki jait namar ba nga sngewthuh ka don ka jingktah ïa kiwei. Wat ïa nga ruh kumjuh ïa nga ruh ba ban leh ïa ki long jong ki shim khlem da ïoh jingbit kam dei kaba bha. Nga ai nguh shibun ïa kine ki nongshna film kiba don ha ka seng jong ki ba ki la kloi ban map ïa nga mo. Wat la ha ka por kaba lyngkot na ka liang jong ki da kawei ka mynsiem ki la rai ban withdraw na kane ka FIR. Te nga sngewbha nyngkong ïa ki producer, ïa ki trai jong kane ka film, ïa baroh ki nongshim bynta kane ka film bad kumjuh ruh kiba don lang ha ka Meghalaya Filmmaker Production. Mynta ka sngi na ka liang ka seng jong ka MeFILMA, ngi la wan hangne hapoh ka police station hadien ba i trai jong ka ABK channel ba la pyni ïa ka film Shaei Mei ha ka channel jong i. I la wan pynithuh hi lade hangne hapoh kane ka police station. Bad hadien ba ngi la ïa kren bad i ngi sngewthuh ba ïa kane ka kam i la leh, ka la long ka kam kaba bakla, i la kubur ba i la leh bakla. Bad ngi sngewthuh kum para briew ngi dei ban ïamap iwei ïa iwei. Te nga na ka liang kum u trai jong kane ka film ruh nga sngew nga dei ban map ïa i. Bad ha kajuh ka por, nga kyntu ruh ïa kiwei kiba pynïaid ïa kum kine ki channel ba sngewbha ban ym leh kum kine ki kam lane ban knieh ïa ka hok jong kine ki trai ba shna film. Ym dei tang ka film hynrei wat ki video kine kitai ruh, ki jingrwai video. Te bad ha kajuh ka por lehse nga kyrpad ïa ki ban ai ka jingkyrshan khnang ba kane ka rukom shna film jong ngi hapoh Meghalaya kan roi shuh shuh. Une u samla u wan pyndem hi ïa phi ne u wan ha khmat ki pulit? U wan ha khmat ki pulit bad hadien ngi sa ïoh jingtip na ki pulit. Te mynta phi la weng noh ïa kane ka FIR? Hooid, ngi la weng noh ïa ka FIR. Na kaei ka daw phi weng noh ïa ka FIR? Ngi la weng noh ïa ka FIR namar ngi sngewthuh u khynnah uba, khamtam nang dei u khynnah uba ym pat donkam donjam. Bad u la ong ba u la leh ïa kane, ka dei u khlem da sngewthuh ïa kine ki aiñ ki lane ki rule kiba don pyrshah ïa kine ki kam kiba u leh mo. Te kumta nga sngew kum para briew ngi dei ban ïamap iwei ïa iwei. Kaei ka jingkyntu jong phi pat ïa kiwei namar ba mynta ngi dang ïoh tang uwei, lehse ki dang don kiba leh ïa kane ka kam. Nga kyntu ïa kiwei ki channel ruh sngewbha ban ym leh kum kine ki kam namar balei ba kane ki leh jong ki lehse ka knieh ïa ka hok jong ki nongshna film. Te kumba nga la ong mynne, ym dei tang ki hok jong ki nongshna film hynrei ki nongshna jingrwai ruh kumjuh. Te na shakhmat kaei phin leh kum ka liang ka seng? Ïa kane ka case kaba mynta ka sngi namar ba ka dang dei ka sien kaba nyngkong ngi la shu ïa map. Hynrei nangne shakhmat lada ka seng ka dang lap ïano re ïano kiba leh pyrshah lane kiba leh ïa kine ki kam be-aiñ, ngin sa ai da kaba tyngeh. Namar katkum ka Copyright Act 1957 Section 13, ka long ka jingset ïa ki kan long 6 bnai hapoh along bad ka fine kan dei 3 lak. Te nangne shakhmat lada ngi dang lap ïano ïano kiba leh, ngim banse, ngin hap ban ïaid katkum ka aiñ hi.